Nongthohkhubor Kapatisi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na kabenta ka nursing but paramedical course, kabala itu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ka jingsha penyap ben ki jaj ben Rio Baluch, ki basyong basa ha Balochistan Province jongka Pakistan. Kadang yai beteng hadu mentaru ha kaba Nongthohkhubor ubalatip kerteng kumu Abdul Latif Baluch ula Shah Siat yap Hakhmat kalok bat ki Khun jong u ha Mashke kabadan ha Awaran District jongka Balochistan Province. U Abdul Latif udai ubajutur bha ban Nongthohkhubor ha ki jaka badan ka jing yakan ad bat udai ubaju pensngau ya ka jing e ki jaj ben Rio Baluch ki basyanyon ben bat Shah penyap ben ha ki ronar ki bayatreilang bat ki sipai Pakistan. Ki Rio Shampang ki laong baka Pakistan ka persyang ban pendu jaj ya ki jaj ben Rio Baluch da ka ba penyap bat bret ya ka medyap jongki. Dang kendiat benai mensyua u Khun jong u Abdul Usef Baluch haringkat nyongot ki bahayeng Hasem Jong kila Shah rabor ha ki sipai jong ka Pakistan bat kham hadien la bret ya ka medyap jongki la keno ba ya kani ka kam pentriam ki sipai ka Pakistan kile man la kapor ha ka ba ki rabor bat penyap bat bret ya ka medyap. Ki jaj ben Rio Baluch kidai ki baya Khun persya ya ka sarkar Pakistan bat ki dawaru ban yono ya ka jinglai luit na ka Pakistan bakin im ha kari lejong ya ka baki kwa ban ai kerteng kum ka Republic of Balochistan. Ki nong yalam na ka ni ka jaj ben Rio dang shen kila penbanaru yaladi kum kari lai luit na ka Pakistan bat kila kerpat ya ka India ka US bat ki wei kiri bakin itu no ya ka kum kari lai luit bakin ai jaka bakan bu ya ka embassy jongka.